ngidon ka jingkit kli banyak samlan bat ki pardo ki parasnam ki jongi ki bana ki weipat ki constituency ban betin lenti lam ki ban peni ka noksa ka babahan nam ta ka jongki bat kham tam lele ban ngadon ka jingit ba shitli kan poi ka por bat kanom slim baga voice of the people party kan yo ban bat yo lakam sinsyar daga basdang ngangit scan ngin penjok dan brum yo kertong MP jongi i Dr. Ricky AJ Singkon ngin sedang nak MP election ngin boot saka MDC election but ngangit scam kat ban poi arajar arpupra upat ba u up community baga voice of the people party kanomlong kaban syongsa hakaliang persya andai ka voice of the people party ka poi ban yalam ya ka sarkar hakani ka jelah ka sugi kata kani ka bangi angnut bar kani kata ka bangi hapan tre sitom mga bat mapi ken mau tang mangi ki MLA sahut tang mangi ki pat nong syong jong ki sautli ki constituency ngin namla ban le ai neng ya wer hakani ka por ka pamata nang ni napo kanong krem constituency ngay wer ki pardo ki parasnam ki jongi ki badon ki weipat ki jaka bat ki constituency ki bapher ali ngin ya trelang na ka benta ka baha ka met jong kani ka ri ka be ka jongi namar kum makalong menta lingba ka jingmat phang lingba i bakit ilay thu bat ngin kubur habang ipai habang ipet ya kani ka jela ka jongi lai isdai ya ka jela ka jongi ngali ya ladi nglaong ban ka juong nakawi ka cakak kapangalit sa kawaipan oh hagini kisi ki pamenta ladang mi nala ka jong kejela bandet sa kiwaipat kejela apo kari India abang ay kendo ikiwaipat kinong sisinong na kiwaipat kejela teng abang kikli nga pidai na kejela ayu teng kapen nga bat kapen soleran ru nga banong bagaday na kani kejela balay nga soleran